Sasisian biang ipinang subhaya pi hakane ka channel jungi bala ai kerteng pule khobor ngap sipang. Tementangan persngap sya pi na unong sain hima. Kinno ka HYC bakem ki pulit asam ya andrengut na Salbari. Kaseng New Trap Youth Council HYC West Khasi Hills District kalapan pau ya ka jing bitar badda ka bakenno baki pulit ka asam kilakemno ya andrengut kibriu na kasinong Salbari hajan hahim kabahap ru hapo ka gizang sektor bakuntop ya usadar sinong u kalben sangma baskatri sinong upairus marak na lor kisaungut kidukhat komiti jong kasinong katkum ka kurwa khubor balapha da u samla Ready Fernandison Organizing Secretary ke HYC West Khasi Hills District ulaong bakatay ka jingja kalajah ka step jong kasantrik mentau benai hakapor kambak hatwe beje mestem syusyu ka kurwa khubor na usamla Ready Fernandi ula kamru baki pulit asam hakabandingkong kilawan hapo katay ka sinong da kababatha ya kinong yalam sinong bakinwan bansoy ya kikot dan kam hapo ka thanat buku Henry haba kitay kinong yalam sinong kilalait sa thanat kalalong penban da khongpong hakabaki pulit asam kila set penban hapatok hanin kasengi Henry haka step jong kasengi ningkong kila kitno ya kitay kinong yalam sinong sagohti usamla Ready Fernandi ula ongru bakaseng kadawa na kasorkar lingba menteri rang ba kasorkar jela u Konrad Kesangma ba udai bentuklar mardot halor katay ka jingja ba kasorkar asam kadai ban pelaj no ya kitay kinong yalam sinong lem kumta kaseng kan sasim da kiwei kilat jingiki na kaliang usamla Ready Fernandi ula ongru baya kadaw jong kajing syakem no jong kitay ki Henry ngut syam lala bantip tikna na lor ka kanong rim Henry katkum kajing itu jong kinong song sinong la subajur bakala bandai na kakam penbet put tia kaba kinong song sinong katay ka sinong kimmon banlej sa asam Henry bandon hapo kami kalaya watla hadin ke MOU katay ka sinong Salbari kala sya panhap sa asam halor kani ka khubor habawat jing tepat na katanat pulit ka West Khasi Hills Henry na kaliang jong ki he pulit ka West Khasi Hills kilaong bana kaliang jong ki kimsem layo ya kanu ka kaipot namar katay ka jingja kalaja haki benta jong ka asam sa kani ka khubor on omweng ya kadur ugandhi na kipisa ka Reserve Bank of India RBI hakala sngi ublay kala pensyai bakam don satya kanu ka jingthmu banweng no ya kadur Mahatma Gandhi na kipisa jong kari kani ka jing pensyai na ka RBI kalong hadin baki katuk ni kilat pathai khubor kilapen bena baka RBI kadang syong perkhat banwan ra jing kala ha kipisa kiba kasyon ha ka banweng no ya kadur Mahatma Gandhi bat banbu da kidur jong kiweipan Henry ka RBI kala keren syai bakam don satya kum kata ka jing ai jing mut ne jing perkhat ha kane sa kane ka weipat ka khubor rakhe ki khanarit ka spak ya ka World Environment Day kum si binta ban rakhe ya ka World Environment Day hapo kamat pedeng only one earth kaspak haka santerik mentau benai kalapan sedang daki program ki bakerpang na keleng ki jaka bat kisnong haka ba kasima mudak lembat ka kenhun jongka kilayalam khmat haki program ban lej pensunguthu pait ba halor bun teli kimat ki bayadai bat kisin jam kumno banyada bat penne pensa ya kamariang kabala ban penbiang ya ki jingdon kam jongki breu haka jing im kabaman la kasngi ka jongki haka tei kasngi haba kaspak kalapan sedang ya kitei ki program layathu ba kila don bun ngut ki dukhat naman la ki longyeng jong kasinong maulong maulendrei trian sinong pongkung rangmen bat bara bazar slam ki balawan syakmat ban penpaw ya ka jing ai jing kristian ka jongki hakikam ban penne pensa ya ka mai mariang harengkat ka jing simenta hakaren san thungding ka bala penlong da kaspak da ka ba penpaw ya ka jing don kam ban penbiang ya kilat ya da ban penne pensa ya ka mariang layathu ba ki khenarit lembat ki bahayang hasem jongki hakatei kasngi kilay simmenta sirhem hakaran san thungding hakatei kasngi lala banthung ya palat 6000 teli kiten raiding haki jaka bapher ki baketup nadu ki rut surok per ki jaka madan bat kumju ru haki jaka bamarkhap bat ki jaka puli halor katei na kaliang kinong yalam kaspak kila pentip baya katei karan san thungding kenyai pen beteng habaro sisnem jong uni usnem bamenta halor katay karin san bala penlong hakatay kasngi na kaliang kinong yalam kaspak kilapen paw ya ka jingech kem baki khenarit kidai kinong song sinong kiban yalam ya ka imlang salang hakipor kiban sawan na kabenta kalawai ka pernai kilapen paw ru balingba kitay ki program bala penlong hakatay kasngi kan la banwan ra ya ki jingkela kiban saindur na kabenta kalawai ban pen sunguthu paitba bangidon kam ban penne pensa bat penbiang ya kilat jingyada kibakerpang ia kamay mariang namar kaperthei kaba ngiem ngisa kadon tang kawai sa kane ka khubor
penlong rensan ai jing hikai lumnyut ka DS Chiliang Raj. Kador bar snong Chiliang Raj juai haka janmit jong ka sautrik kala penlong ya ka rensan ai jing hikai kumnu ban pin ya khlat ya kinyut. Awareness program on segregation of waste at source. Hayung wali ya kani kajing ai jing hikai la penlong da kajing trelang ka sen kinjai bat ka sure hakaba u Frankie lalu u environment engineer naka MSPCB bat u Dr. HH Mortman naka sure kila long kiriu sampang u Frankie lalu ula batai halor ka an trikam ka waste management rules ar hajar khat riu kadba u Dr. Mortman ula batai kumno ban pen kelas sebo bat jing bam sniang ya kimar bam ba pen mi naki yeng kisem ya ka jing yelang la penyai da u general secretary ka Chiliang Raj u Orilan Sela katba u wahet nong u DHPD ulayathu ya ka jing syam jing syam shitom ki long yeng habaya dai ber unyut hadin ka jing ai jing hikai la sam ya ki cakap ret nyut ki badon la ka jong ka rong na ka benta ban pin ya khlat ya ki nyut hapedeng ki baput bat ki bamput na ka ne ka jing ai jing hikai la yo jing mentoy palat sispa teli ki long yeng ha Chiliang Raj menta nama por khat lai lak tingka la siu pisa klem pentrei ka weiru ka project lingba ka RTI lab ya ka jing bam sap na ka scheme nyo ka soil hamau kon ro block ka jing bam sap ka bapalat khat lai lak tingka ha kini ki sipaus nem tam kala pa por thei menta ka sngi na ka snong nong perdi ka bahapo ka mau kon ro CNRD block kani ka long lingba ka jingwan pensyai paj ba da ki nong song snong persya ya urang ba snong ka te ka snong u master nong rum da ka ba kenno ba ulabam lut ya ka pisa jong ka scheme Integrated Watershed Management Program IWMP ka scheme rap bat ki weide ki jingirap balabai ben pentri kam nadu usnam ar hajar khatwei adu usnam ar hajar arpho katkum ka jingtip ka bakilayo lingba ka RTI kirang ba jong katei ka snong kilaong ba uni urang ba snong barem ula penrung kerteng ki khun jong u ki badang red kerta bat ki badang haka kerta ka basipho snam khatwei snam bat khatlai snam habakaren sekilat pathai khubor u presiden ka SNYF ba Louis Dotdong balai rap ya kinong snong ban pan jing tip lingba ka RTI ulaya thu ba ka snong hi ha ka basdang kala pha suwa da ka jing tho shaka office ka soil and water conservation ban pen shai halor ka jing pentrai kam ya ki scheme hendrei na kalyang ka office kala sngap minthi klem ai jing pen shai satya sha kinong snong uba Louis ulaya thu badai tat andalayo ya ka jing tip lingba ka RTI na ka soil and water conservation department baki paj ba nong snong kilala ba ka office kala plai pisa sha uni ubriu kat basya ki badai hok ban yo jing mentoy kampoi satya syu uba Louis ulaong katkum ka RTI lalap ba baro ki scheme ki balamang nadu usnam ar hajar khatwei hadu ar hajar arpho lapun pai bet sha urang ba snong barim kanong perdi haba ben rap lang ya kani uwei na kinong snong jong katei ka snong uba trip men song laong baka jingle jong uni urang ba snong barim kila pensa haka umdum bantip baka sorkar kala pelaj pisa syaki kat bana kipat kimpat yo satya ya ka pisa kat haduk mentaru syusyu ulaong bakat kum ka RTI lasyam baha usnam ar hajar kat ar haduk khatlai ka IWMP kala pha pisa haduk arlak tengka sya urang ba snong ban pelaj ya kadam hendrei haduk menta omdon satya kino kidak bala pentre ya kani ka project kat ba ya ka pisa pat lade pelaj sya urang ba snong barim syusyu ula kenno bakat kum ka RTI hawar hajar kat phra ka Integrated Watershed Management Program IWMP kala bai sanlak tengka salai pusangut kinong yo mentoy hendrei omdon satya manu boyok pediang ya kani ka pisa laj tang ki bahayeng jong uni urang ba snong barim syusyu ula ong banadu u ar hajar khatwei hadu ar hajar arpho urang ba snong kanong perdi ulayo ya kamang tengka ka bahadu khalai laksan phulai hajar lai penru tingka lingba ka IWMP bat ka Soil and Water Conservation Department kat ba ka jing trei pat kampat don satya syusyu uba Louis ulabu jingkeli ya ka office ka bala pelaj ya ka pisa klem da jurib ban pinti kena na ki scheme ki ba ban pinti kena ba ki scheme ki balamang ken pentrei kam hok kat kum ki kendon bat ki jing thmu ba ki lamang syusyu ula dawa ba uni urang ba snong barim udai ban pen phai mar ya baro ka pisa lam kumta na kalyang jongki ken ujo da ka ihijar persya ya uni ubriu Kublai shibun ngin se kenduk biang bat pi la syai kasngi